Ko khun, wat khanglad ïa ki baduk ban ïoh ka bam ka dih. Ïa ki khmat kiba donkam ei ei, wat da pynap. Wat pyndukha mynsiem ïa u bathngan, ne wat pyndom ïa u bakyrduh. Wat nang pynkhuslai ïa ka jingmut kaba la dom lypa, ne wat pynap slem ban ai jynai ïa u nongkhrong. Wat kyntait ïa u bakyrpad hapdeng ka jingshipa, ne wat phai lyndet ïa la ka khmat na ki baduk. Wat ju leh bym ïohi ïa ki bakyrduh, ne wat ai daw ïano ïano ban tim ïa phi. Namar lada ha ka jingkthang mynsiem u khot ïa ka jingtim halor jong phi, u nongthaw jong u un shah shkor ïa ka jingduwai jong u. Pynïeit ïa lade hapdeng para ba ïashong lang sah lang, nguh ïa la ka khlieh ha u briew ba heh kyrdan. To shah shkor ïa u baduk, jubab ïa u da ka jingsuk mynsiem bad ka jingjemnud. To leit pyllait ïa u ba shah leh bymhok na ka kti u riewsniew, wat ju leh tieng pud haba bishar kam. To long kum u kpa ïa ki khun swet, bad leh bha katba lah ïa ka kmie jong ki. Kumta phin long kum u khun jong u ba ha khlieh tam, bad un ïeit ïa phi palat ïa kaba ïeit ka kmie jong phi. Ka jingstad ka kyntiew ïa la ki khun, bad ka sumar ïa kito kiba wad ïa ka. Jar uba ïeit ïa ka u ïeit ïa ka jingim, bad kito kiba wad ïa ka naduh dang step kin sa ïoh jingkmen. Kat uba snoh khak ha ka un ïoh burom, kat shaba u leit U Trai un kyrkhu ïa u. Kito kiba shakri ïa ka ki shakri ïa u bakhuid. U Trai u ïeit ïa uta uba ïeit ïa ka. Uta uba kohnguh ïa ka un sa bishar ïa ki jaitbynriew, bad uta uba shah shkor ïa ka un shong suk shong saiñ. Lada u don jingngeit ha ka un ïoh ïa ka, bad ki khun ki ksiew jong u kin sa ïohi ïa ka. Ha kaba nyngkong ka ïalam ïa u da ki lynti kiba kyllaiñ, ka pyntieng bad ka pynshyrkhei ïa u, ka pynsasti ïa u da ka jinghikai jong ka, haduh ba kan la sngew shaniah ïa u, bad nangta ka tynjuh ïa u da ki hukum kiba khor. Ha kaba khatduh kan wan biang sha u, bad kan pynkmen ïa u da kaba pynpaw ïa kiei kiei kiba rieh jong ka. Lada u ïaid sakma kan ïehnoh lyndet ïa u, bad sha ka jingjot kan thep ïa u. To sumar bha ïa ka por, bad to kiar na ka jingsniew, wat pynlehraiñ ïa lade. Don ka jinglehrain kaba wanrah ïa ka pap, bad don ka jinglehrain kaba kit burom bad kit jingbha. Wat ju shah shiliang ïoh jot ei ïa lade, ne wat pyndem eh ïoh kyllon pynban ïa lade. Wat ju rieit ban kren haba dei ban kren, bad wat buhrieh ïa la ka jingnang jingstad. Da kaba kren la pynpaw ïa ka jingstad, bad da ki ktien jong u thylliej ju ai jinghikai. Hor kit hor dang wat ju kren pyrshah ïa ka jingshisha, hynrei to kynmaw ruh ïa la ka jingbieit. Wat lehraiñ phla ïa la ki pap, bad wat pyrshang ban pynsangeh ïa ka lad lad. Wat pyndem ïa lade ha u bieit anna, lymne ïashah bad u riewheh riewhaiñ. Ïeng pyneh haduh ka jingïap na ka bynta ka jingshisha, bad U Blei Kynrad un ïeng ïaleh na ka bynta jong phi. Haba phi kren, wat shu kren katba lap, ne wat leh tuiñ tuiñ ne leh tud ha ki kam jong phi. Wat long u sing ha ïing lajong, ne mlien tang pynbuh dong ïa ki shakri. Wat shah ïa ka kti ban kner tang haba dei ban ïoh, bad ban pynran haba dei ban siew ram.